Klur Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba Khamskem, Khamsted, Khamklan, bat baduna bam umpnya. Ka than Sohra kan Thaba Khriak lingba ka jingwan menteri ka sarkar Padang ubapet ka tana dona Ujoti Raditya Sindhya ubawan ban play yo maunong rem na kabenta ban penhe bat ban penyar shushu ya ka kam jingo ka than Sohra ne ka integrated development of tourism circuit kabadai ka way na gijing yo I jinga jong menteri rangba do Narendra Modi na kabenta ban penki ya ka than shatai lamingi barokoi kani kadi project ka ba ars pa laipulai Klur Tyngka bala bay da ka Ministry of Development of Northeastern Region ne ka dona lingba ka PM Divine Scheme u menteri sarkar Padang habakran hakani kasi ulaong ba umodi ula buthong ba omduna ya kasan hajar ngot gisamla kiban yokam hakathan Sohra lingba kani project bat uburu ya kathong bahapo usnam arajar saupunyo kani kathan sate laming hi barokawai contention ulapan kan mau ba umodi ulapan he ya kamang Tyngka na kabanta ka than syate lami lani ka northeast na ka ba umang laipun riu hajar Klur haus nam arajar khatsau syaka silak Klur menta na kani kumba san hajar Klur lamang tang na kabanta ban penbet penbiang ya kisurok ki linti ki sengkian ha ki than nongkendong bakanthop ya arpu arajar hanriu phupra Klur ya ka Shillong Silchar Greenfield Expressway ban penjalan susu ya ka Sohra bat ki jela ki banabar ha kani si lai don lang menteri rangba ka jela u Konrad ki sangma u menteri ketana tourism u Timothy Dishira u chief secretary u Dr Shakil P Ahmed u MLA ka Sohra u ba Gavin William lem bat ki wepat ha kani project ka ba ars pa lai Klur Tyngka on Pynlut bun kapisa na kabenta ka Sohra Experience Center ha Kutmadan ya ka ba on Pynlut hadu shispa khatsau on khandai pusa Klur Tyngka ha no kalikai lai phupra pon khandai phupra Klur Tyngka ha mausma eco park ar phupra pon nyop sang Klur Tyngka ha shela khatlai pon nyop khandai Klur Tyngka ha ksha no si thiang khatwei pon no nri Klur Tyngka ha krempu bon ha mausmai khandai pon nri pusa Klur Tyngka bat ka krempu bon ha arwa san pon lai pon riu Klur Tyngka. Come on Barbie, let's go party. If you're having a good time, say, oh yeah!